kalami gawe ke jingkan tho no yo nong lam jong ka sen congress ong ba ka BPP ka sim ka bu ya ka ni ke issue halo lu pong deng lengba ka ni ke jing khi jong ka Green Tech Foundation te point ka beneng kong ka bangai kwa bani sha hing ne ka long ba ka BPP kam sim don hang ne na ka banta ban sim yak nu ka bu ka jing sisa ka basa hi ka long ba ka ne ka subject la ne ka ne ke issue ka dei ka ba ka sen BPP ka la de kren nadu usnam ara jara pusa nadu katu ka por ba ka sarkar kelas lang ban sim ya ka thega jaka na ka MECL ban transfer ya ka sa po ka tourism department nadu katu ka por ngele UI ban ngila take cognizance se kane ke issue ngila tho so chief minister ba ngila follow ya ka to ko assembly ka bangi wala dai te andre ka kane ka jing transfer juga khandau ka ai beteng tak hadu bagan nami kane ka jing khi jo ka seng GGF te kata ka de ko ke bangi ni sai kam de ke seng ka ba kam de ke issue ko badang sumi men nin ka de ke ai ke bangi ngila de kran na do san bat ni ai continue ya ka jing persa ka jumi haru bagan nami ka to ka jing khi jong ka GGF kata ka de bani sai ka ba ar kalong ban kano ba ka BPP ka sim ka bu ya ka ni ka issue kalong ban smuthu ba kala ya ka role jong kalian persa ka BPP ha ko assembly ka de ka opposition party Tegade ka kamram juga opposition party ban kedau lane ban kritik ye kejing terekam juga sarkar. Dah ba ka sarkar ji gale bamre lane ka ya bakla hin ka lenti ka ba ka kali ban sensyar ni poi ba khamtam ha ke bede ba ka hok tungi poi ba ke bede ba ka kedau ka siap ni kum kalian persa ni melawan saja. Te kata gade ka ba ni play ye karul ka jungi pendap hok ya ka kamram ka poi ba ola ban setangi. Kum bangila kular poi ba bangin yeng na ka benta jungki ngin train na ka benta jungki ki isu ki ba ta ai gri ba ka ja bamre minum samja. Kata kalau nggak bisa. Nanta sekoi pak ladaki om ba ya ni sim kabu, telesen ngan konsit kendia penong. Tuh sama extend ni sim kata kabu. Hari ini ban kali kata kabu beri nam tajam. Kani ka kabu kadai nak benda ka isu jong ka jaban rio, kadai nak benda ka jingga nong jong ka jaban rio ba jong ka mariang. Habang sim ka kadai isu, ngiyo i ka jingga kam jong ka jaban rio jong i ka jingga kam jong ka mariang nama kata orang bunga kan senap. Tikane ka kadai ka bangi sim ya ka kum ka isu ka bakong san ka bangim la man samjar pada mar kata karau ngi yai beteng tikane ka jinga khi joki kun samla lang ba jong ka GTF pat ka yamir bar ngi ke ka ai ka bangi ngila de voice ka ai ka bangi de kran tiki mi skene ki kun samla ki bingit marian ki mi sakmat tikane ka yamir bar ngi ke hanne ngi ui ba ka don ka jingya telilang jong ka jaban riu jongi leng ba ki isu takadang ni kum ka BPP ha bangi kran ya unity ni kran ya unity lengba jong isu ka bangi yen ila am dala lagi jong biseng lala ki jong jing fair ki jongi tenre habang ni wan lam bantai ya kari baga ja benrio ni ya merlang ha ko ka bantai ya kari baga ja benrio kata ka de ka bangi bangi pi te kata ka de ka bangi ko ban persang ya ai statement ru benre lengba ka ni ka video ko ko ko